jing jur jung kan ni jing kan tha ka dei namar ka election ka long tam ka way ka constituency la da ka dei general election kum ka bra dem sampu ka likely constituency te ka jing kan tha ru ka dunan mal beli ki bun ki election la ki jung ki constituency te menta bade ba ka dei tang ka way ka election te ki ya don por lut baro tu nak pergi kat rangut arhomut ki dong kren tu bakaran tam bubun kata te kalau natural la ada way bakaran serius tu don way bakaran biria don way bakaran tam don way bakaran duna ka kidam kren hot ki bet te Andre on the whole hi ka jingerap election hame galia kampak boy ha ka level jongki panong ka niar seki ki kren se West Bengal ni si UP di at least kadang don kata ka gor ku buram macam kecil keren kan tu bukan tam we art kata malai hiru kita bah lada ka attract ki break ki complain jaga show CEO complain jaga election commission so far empat dan bercomplain dengan kidang yang so yang biang kata kam ya attack group lat yang ni banjok ka bun bahan nomor ba ka way New York ya candidate pa ni kipai ba ki suntunan yu la itu lupa yu kebaar uday belum biang bah ka jinang start de itahi ke ni rap yu bat ki brio kin in bedru ya ka legacy ju naka yang kesembuhan kita